Ka Voice of the People's Party VPP East Giant Hills District kalapan bana ban penlong da kajing ki syong kalan mengor ban persya ya kajing temu ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB ban penlong ya ka public hearing ne kajing bishar pat ba na kabenta ka project ti motion ka Shri Cement halom serman. Ya kanila penbana da President ka VPP East Giant Hills District Madame Wanhi El Rumbai habakran syakilat petai kubor haga kat Pradrik Jemang hadkia East. Ula pentib bakan ka jinga ki syong kelan mengor kanong hak arpo trik Jemang hakmat umat yang nang ba hajan ke office u Deputy Commissioner East Giant Hills District kaban sedang naduk ke Porsche po bejemen sedap haduk san bejajan mien. Jingmi jong ke parti ban kren halor kani ke jinglong jingman jong kani ke distrik ke bai ke jongi ha ke jinge dei bat kani ka kamai ke kaji ke bangi la sakta ha ke babun kiliang te kawai na kani ke benta ke bangi kum ke parti ngi mi ya ke ban kren ha ke jinge dei bat kani ka Shri Cement Limited ya ke ba ka parti lengba i ne Dr. Ricky Ije Sengkon ila shim kum kawai na kabenta ya kaban yakren bat kani ke sarkar India lemba kani ke city ke jongi ha kaba ila dawa ban suspend mardor ya kani ke project ke batmu ban wan hangte hapo daistong hapo ila kanang kle te kum ke parti ngidang yai bodin ya kani ke jing persya ke jongi ya kani ke jingwan jong kani ke project namar ngi ba kani ke jingwan jong kani ke project kampen mentoy ya kitraisnong ndai ke pen mentoy ya kini kinong hi ki bana barjela kiba wanra ya kini ki cement company kiba pher siapo kani ke district ke jongi te kani ke jing ailat jong kani ke sarkar wat hapdeng ke jing mi ki dorbar sinong ki nongsong sinong jong ke ilaka ki riu cement ki seng bahalang ki kenhun pher kani ke sarkar ka pene kamkwa ya kaban sengap ya kata ka sur ke jong pajba ba ki persya ya kani ka Shri Cement Limited tinggi i ba kani ke sarkar ka thum da kabor wat hapdeng ba kampat yo ya kini ki kot kisla leni kita ki clearance ki babiang ban sedang ya kani ka project ro hendai ngi i ba kani ka don kani ka jingle bor ban pom ya kini ki sit ban ot ya kini ki lom ki wa ban sedang ya kani ka project te hendai kani ke jingai lenti ban persya ya ka da ki nongsong senong jong ke ilaka yui ba kila lek shadu show prime minister jong ke India shaka human right commission shaki wai ki bor ba depek ndai yui ba kamdon ke ai kata ka jingmi ki so ki ba ki pajba ki kmilenti ban pendam no ya kani ke project hendrai ngi penban ba kadon kata ka jingai ailat lani kata ka manipulation haki babun ki benta ya kita ki pajba sekata ka dong kathan wat ya kini ki department ro ti ngim kwa ba kani ke project kan urlong da ka jing ailat ke sarkar ya kini ki hespa lani ya kini ki company ki banabar bakin le business kat bakimun ban penjot ya kamariang ke jongi namar ba ka jing ngausi ke jongi kum kinong chongchnong jong ke district kalong ba ya uni ujing ya uni umar bo khendau ubang ilong try mangi ki nongsong chnong jong kani ka jela ke jongi ngimyo shu bantrai kum bajulong dat late la khum yangi da kita ki an ki ba pher da ka ba kno bangi penjot ya kamariang te ngikum ki pajba nongsong chnong bat ngikum ka Voice of the People Party na kani ka district ngibu jingli hato ka khamkta kani ka jingti mausun ne ka khamkta kani ka jingti doyong dai ha ka jinglap ka jongi ka jingti mausun ka penjot ya ki lom kiwa ya kamariang kat ba ka jingti doyong ka bangi jutrai baro kata kam penjat hadu kata-kata oi kadon ka jingta ngimlen ya kata hendrei ngiskel thu ba ladakani ka cement company ka sarkar ka ailat kumni klempep kini ki jingi internet kini ki lom ki mariang ki jongi kin jakno bat kan bu jinge yangi kum ki trasnong haba ya ki bar jila la ailat ya ki banle ya kini ki business ban penjot ya kamariang kat bayangi utrari trai muluk bolong nong khayi trari gimyo lacho ya ka ban ban kita kumbajulong tengi kum ka Voice of the People Party halor kini ki artli ki benta ban penduk pendam no ya kini ki cement company katula biang ladon pra khna tli kala biang re alat no yangi ru kinok trade yong
lada ka sorkar kam ailat yang i bangin tre do yong ngin am ailat ya kini ki cement company bakin le mon kumne kumakilong kane kalong kubor ka pasai sa sorkar bat lengba kane ka jingdawa ka jongi ni kum ka voice of the people party ngin pelong ya kane ka jing syom kalan mengor ka sit in demonstration ha ka arpo tarik nadu shpo baje hadu san baje hangtei hajan mod wo kian ba hajan DC office tengi khot ki weri phi ki ba banwan chekani ka jing syom kalan mengor ka jongi namar ngin sa ai ka jing keren ka jing pensai ka ba company ha katai ka jing syom kalan mengor ka jongi bat lada ka sorkar kale kuman berkala kam sengap ya kani ka jing kerpat leni ka jing dawa jong ki ba babon ngi kum ka parti ngin hab ban le da kawai pat kalenti ban penbor ya ka sorkar bahkan le ya kanu ka kam da ka ba dap da ka ba biang ya barolang bakale arsap kumbale menta alat iki bar jela kat bayang iki itra jela ki knyot ki le da ki babun kita ki an da ka benta ban pentut ya ka ki ka kamai ka jitrai ka jongi bat kani ka jing persyak ka jongi mo ya kani ka Sri Cement Limited namar ba kani ka sur ka jong paj ba bat ka jing yedei bat kani ka kam dew yong ro ngi mi sikman ban kersan ya ka jing dawa jong kani ka JC MDA ban aipor ka sorkar lai banai bahkan le AA bahkan plino ya kani ka jing ti dew yong tingi ai ka jing kersan ha ka jing ya linti ka jong ki ngiro kum cibenta ban penbor ya ka sorkar ban pli ya kani ka jing ti dew yong ngimi sikman na ka benta ha ka ban penbor ya ka sorkar lemba kini ki jing syong kelan mongor ka jongi